Tahagani ke sengi pat ngadani ke ban ai biang ke Ktien ke jong Blei. Ka be day pat ke Longiing Longsem ke bakat kum ke Ktien ke jong Blei. Demen ke sengi ngadani ke ban ai ke jing hikai fi na ka wei ke nong lim bat ke ta day na ai ke tengi ke jing keren jonga ke ying ke sem ke day ke shlem jong ke jing penuan dor. Fi habang keren sepang ke Ktien ke bangga ong ke shlem. Namar haki negi sengi ki mementangi dunaba ki beriu ki besotu iga Ktien kasi dengan syupen syai kindiat ia kini ke shlem. Ke shlem kada iga jaga hagaba u kamar mo Ktien kasi kada iga be efida si katuan ingot. U kamar udai unong shnanar unong shonar. Fi udan ke shlem kini ke shlem kada iga bu ia ka tuka mo ke tuka shlem ke tuka keding ke bau thawang tu ke pemek ding. Para hang tua ke shlem unong shnanar ujushim iginar. Kiba wanra bat nang tade ban penuan doriki ban tang nang tu. Hadu ban saw bat nang tau sa. Bom yu tu nar haurniang. Let's say kita gini kita sigi bopim tip. Ke shlem ke mau ukamar urniang. Bun kim tip ya kata tenrengan pensyai fi. Urniang udai unar ubahe ba ubalabu ba unong shnanar ukenja ukamar habau sei iau tu unar naga shlam naga tu kalawar ding kaba me ding ba daw la saw ushim daw ternem ba uternem he but u bom iau tu unar kat kum gajing temu ba gajing kwa jong tu ukamar lani unong shnanar but ubam yu tu nar hapa utu urniang kabat udai unar uba pensya hakaban penuandur ya utunar syagadur ke jong kawai niu shalengka nega mok hiyo nega tari hagataruko tifi abang penan kamani Ktien mo ong Longiing Longsem kadai kashlem penuandur kabamut ba hagaying kesem jengi kadai ke jaka hagaba Blei ubuk nang yang to ngidan ki kime ki kpa ngidan ki mo ki khon ki kti ngidan ki men ki para katu yang ka kelalong ke shlem haba ong ke shlem ka mat ka ba penwandur ka ba sandur ia ke jing im ke jong brio fi nakata ka daw ka Longiing Longsem ka dai ka ba don kam palat ya ki brio baro laban ong no ang ni tang kandiat ngan su ong kandiat ifi gani tang kandiat ki yeng ki balada ka shlem jong ki lani ka Longiing jong ki kadai ka bamlong ndrai ki mi ibril ka bobiang ndrai khamboni lada pin pet baha khamta ma ga Bible ngan pen ifi ki katu ni teliki nuksa na ga Ktien ka jong Blei ba haga Bible hi pipet ki dan shibon ba ki brio ki ba Blei mo uyo ban sai ki bakin long sing ni pertai day na mal bagi mi na Longiing Longsem ka balang ka shlem ka penuan doriki bau Blei la ban penan ka te ngakwa ba nong fi ni ko par lada ka shlem ka dai ka ba unong ukunja kamar udai ubam da long la ban ong na da dai ubanang lani bubnia kan mi tiar ka bam da baha kan mi tiar ka bam da long don't come si kanom da ya yo andai lada ukamar utunong shnanar udai bnia le baha smotho e tu jing trai kan pen mi tiar nang to pinyo kan de tiar ka baro ki brio kini be ye ga bani wa namar ba kade ga bani ka scam ka ba piang ban penan ka dengan pen fi ye ga por ba bindup smotho snap ha ye ga ji kai fi ikish ka ying ga sem jingi ka kta iya ka jing im jingi baro shilin terang ni ka pertai pimi na ga ying ka bakum no ka jing im jong fi ga lang kum to dar pimi na ga ying ga sem ka badan buram ong bet no ka badan buram ha ga liang garu ko mi kai pinyo ki khon ki laban klumar shupon re ga khat do in poi hi shaga badai
Namar ka Bible ka keren syagam ta. Pipuli ke kitab Proverb la ngam bakla no ba arwar. Kadi khat ka ba Henry la ngam bakla ka ong ini Ktien ka ong hikayo khna. Hagalan tiga bude ban lek unum kunria ni ka wat habau latmet. O ka Ktien hikayang to, Ktien English ka train up a child. Ka ba mat day ka training ka kunja jingpan wandur yo tu khna. Fi ka jingpan wandur kam day ka batang sipar ka day ka ba slam. Kadai ka bagi hapan yaisha ngi hapan pek ba suki ngi hapan pek. Tendai nang terdaw nga wanra agini ka pare gani ka slam ba pindup sunut ho. Fi gani ka slam kadai ka ba ubriu usyam yunar ba utap uta po ubadan ka sarang ubadan ba bomdan i eruya. Hare upan wanduri wadu ba unda bek unda wan syakadur ka ba kwa. Fi ngakwa nga naong fi gani kandiat siya ba ngani yach kamat ngan pin i kandiat gani. Fi aga yung gasam ngayon i gani ka wai. Bag ngi ki khon ki kiti ngilang kum ka mawan so ang ngilang kum kinari. Ki balawan ra ini bat ni dana gi yang ka bagi kime ki pa ki shot ki penwan dori. Dan ki kime ki pa ki baklam shot ba ala ne klem da penwan dor ba ini. Ni poya ga jaka ka ba e na mangim biang jing hikai. Hari dan ki kime ki pa ki bala hikai ba iki. Pinu i aga bakadu i gitu ki khon ki kiti kin dei ki ba kham yang hi namar pa ki biang ka jingi kai ti ngakwa bangan shu ong i fiang ni hot ngam ong e ba tang ki badon ki mi ki pa ba biang ba ki mi ki khon ki ba biang namar ngayo i don ru ba ki mi ki pa kim da biang bre ki khon ki yang lagi ki jat ba ki persang ban le ki ba dei ka taru ngayo i na ka bible ka long kum tai ten rei kat kum ka jing sngot ho junga ka dei keren baik dah kau ipat ke nongrim ka don kam kat tagat ayah ni kum ki kime ki kapa bangin penuan dore ki kon ki kiti agi yang sab ngakwa bangan nong e fila da fi penuan dore pai ki kon do dang kena galanti ke badai fin igen poisi badai tutaga dega nongrim ngan chuan ra nuksa na ki kato na tili yang na ka bible Lasi ngan wan ra ni kong e na ke jing em gu jong try jing Jesus Christ. Lasi tuan na playing jong fifinum laban sutu na dangam pechai kani. Balai kat yo Blei, mana mau jisu de 100% of Blei. But ngan ong biang ulang 100% mo ubrio. Balai yo jisu dan kam bandawan ra yo haki kemegi kapa. Banda penhe pensani ka shimpora do lai paus na. Nga perkat ya gini malah ke pora ke jingim jawa balai dan kami dapat mandora do kat yo kon jaw balai rei ngan sipan i fi kendiat babindum snut ho fi i u balai udan ke jing snut ho kaba ngingim laban pepang rei kat tu kat nengan pen i fi i ha balai upha yo Jesus ya ni uperte ukwa yo jisu baun shim ya gadur jong priyo lani banwan long priyo ban kup ya ga jing long priyo kabapura bat nda wan man kup ya ga jing long priyo uhapan pun haban ka uhapan kelung uhapan kena uhapan samla kataga dei ka jing kup jong jisu ya ga jing long priyo balai uan kup ya ga jing long priyo namarba ublei ukwa ba ujisu un snot ho ya kajing jong kalong brio man brio wa ni pati ba ujisu un long ka example na do badang pun hadu ba unda yaw ngana ubay daga Ktien ti vio i ya ujisu no wan chani ko pati na mo de hakaju ko paulang 100% brio la puni uda bun simba ko aga Mary but Joseph uday ukpa ubala kuma onga Bible bala shutarai namar ba umday kpa ka DNA umday ko jong Joseph shulong ukpa gado ndray kan mau Jisu hagado hi umday kpa yo Joseph namar yo Jisu na punda umun sebo ko tang mau Jisu uhapan siyong hagani ka family ka ba u Joseph uday tunga jong ka Mary ka day tunga yo Joseph tang ba yo Jisu na punda umun sebo ko But nda haba lakhayo Jisu
lakhay hagini kikimik pa. Kabamot ba Blei ukwa ba Jisu ulang ke nuksa ia ke Longsem jengi ni Jisu. Fi ladakat yu Jisu aga jisha labanong ndadon kam manai kayu. Amaru Blei hi unikayu do mensimakoi. Harai u Jisu uan ban chim ia kataga jinglong ba ulang ke nuksa ba mangi hiki priu ngidan ka bandana ki kmeki kpa ngidan ka man shai kai ngidan ka man shai lam ngidan ka man shapen bek ngidan ka man sha ai kirkom training ki jing ai jing mot ki bobon ke sneng ke sempat ka don kam but dena ka daw ngan shipen ikin dia yo Jesus ngapa fi la la pipuli no Matthias pet bangan puli ni long jimen toy fi la pipuli no Matthias utho i jing khayo Jesus Tinganum keren igata nan puli vitang na galkhat ka ba na ka gospel Matthias no ba ar na ka khat ka ba khat khandai ta snap nan puli Henry habalayap u Herod hakmi u angal tra u la pau o Joseph hagajing hos nil ha Egypt uda ang tu yang shimno yu nu klum bat kime jong u kire ru shigri Israel namar ki layap kita gi bayawat ga mensim tau khulung kumta bole yan ula shimi to khunlong bat I kikme jong bat lawan no shagari Israel hare bala yo snow bo arkelos sinjar hajudia ga jakau Herod ukpa jong ula snow shapting manet chata te bala maham la pa uru Blei haga jing posin ula kriya no sheki phanga Galilea habala poiru ula shongdu aga shnong bala khat ka Nazareth bakumta an pendap igata bala ong do nomi tulupa ba on khat unong Nazareth yo ka Fi da pipet ye gani jingi kai. Nama bau Jisu la khai u haga yen ga jonga Mary but ga jonga Joseph. Ka jingi kle yo Jisu ka de ga jongi kime ki pa. Fi u Blei u penpau hau Herod. Maaf inga u Blei u penpau hau Joseph. Bau depan mi no nang ni na Egypt. Nama kita ki bawat ban peniap u kilayap no. No poi uyo ibo arkelas usun syara judia utiang na maudang day na ketua lain bayo kami biang kejing berniam kejing siapa niam lama hamil udah anyal bat ublay lama hamil payu ba ulum lech itu bat nang tade ulet na ukriya shigip hangga Galilea bat na det nang tu upoy siya Nazareth ban pendep ikato ko prophecy kabala ang ba on khati unang Nazareth to fi ka mga mut manwanra ka jingi kay na Longiing Longsem ko jong Jesus Christ hagani ka percaya hagani ka do fi hang ni wat na daw Jesus udan haga ude ko Blei un pendep un sayap aga ding na unde Blei rena ma bau kup ka jinglang priu u hapan lang ko na gani ka yel ba ka jingi kle yo Jesus na do dagret Blei usupan I dag angel de jingpos neo hana ka jingkit kli kadai Blei ukrancho Joseph fika taga de mga kwangan ringdor yeng sa fika jing pikir ka jing kit kli ngan bukum ta kadai ka jong Joseph bat ka Mary nama bau Jisu dan naga plan ka jong Blei Peter au Blei mla ban le daga nuka lenti ban shu ban siya dabe ba unum pet si Egypt unum wan pet yap untum Peter au Blei usha ui tamba ubatay yung Joseph badi ka Mary bagi di ban let si Egypt ban mino na Egypt ban net si kifang Galilea ban shong pa Nazareth kada ki jilam jo Blei kada ki jipin pao jo Blei hano pan pao hakikimiki pa how Joseph kapamut ba u Jisu ba unpoy siya katagakedan ba un kalalong uta uban pendep ia ke plan ke jo Blei u Jisu u hap aga jing syai penbek lani ke jing syai lam jong ki kimi ki pa u Blei ukren so Joseph nakatagadaw nga kwa bangan wanra igani ke dur agani ke por fi ki khon ki kiti ki jingi ki dana ke plan jong Blei Tang ba naman bakida nagaplan ka jong Blei kam de ban shui to u ayang ki kimi ki pa bangin yalami ki bagin poy shi ka plan jong Blei
Hatong i osno ne ia ke sur jo Blei kum ki kime ki pa. Nam ta ki khon. Bala da kadar ke jingma ki dan ki kinja herat ini si. Ki pamot ban peniap no ia ke plan jo Blei ki khon jingi. Hatong i ki kime ki pa ni osno ne bo Blei. Wang ini bagi de ban pet no, bagi de ban da, bagi de ban penri, bagi de ban le kum ta. Nrai ngayo ia gini ki singi ki bon ki herat. Ngakreni ki herat ki bobon ngam kreni tu herat ubamendai. Ngakreni ki herat ini ki singi. Ki bawat ban peniap no ki khon ki kti ban peniap ki plan ki jom Blei. Fitip ki dan ki herat ini si. Ki herat ki mangi kren ki de gini ki kam kini ki jinglau pertai ki bobon. Ki bo setan wan ra gini ki si ban penjat ki Longsem. Ban tu ki khon ki kti ki jingi de ki herat jom drugs de ki herat jom kiat de ki herat jom ki jing sneo baro. Ki ba uyo gini si de ki jing tip ki jing start bagan ja pertai ban tap ban penjat ki ta ka plan ki jom Blei. Hagi khon ki kti. Ngakwa bangan ong feel ni kapar. Tungin shimdur na gani jing im ko jong Jesus Christ. Pi wat la daw day katu Jisu u Blei u kuran show Joseph u kuran shi kime ki pa. Balay namar kide ki kime ki pa ibran jing kli yu Jisu ban yos no yu surga jong Blei. Ban yalam yu u nam to shato ban ra shato ban ikai ban punandur ban yai sha do lai pos nam. Bon poi shi kata jing tu bu jong Blei. Kani ke bedan ka ba yang abi fi bangi ban snow to. La da ki khon ki khti ki jingi ki ban poi shi ka plan ko jong Blei u Blei u bret ki jingi kle angi ki me ki ba. Ukran show Joseph ukran shi ka Mary. Ban pen poi u Jisu bon dap adu lai pos nam hapok a leadership ki jongki. Kani ki jingi kle ki jong Joseph jong ka Mary. Kani ki juk ru kom yang abi fi menta. La da ki khon ki khti ki jingi ki ban poi shi ka lenti ki badai. Kani ki jingi kle jong ni kum ki kime ki pa. Bani day ban snow to i ki lenti ki jong Blei. Ban ya dai ki khon jingi na ki herat ki bobon ni ki isni. Ki dan ki herat ki bobon ki dan ki herat jing jai to. Ki dan ki herat jang jing le persha. Ki dan ki herat ki bobon pa ki bayo ni le ki khon ki kti jingi ban pen chat ki ni isni bat ni le kum no ni le kum no. Nga kwa bangan peni fi gane pa pindu snow to. Nan puli vi kana manam slam na mangini pe ka tuan tuligi nuksa naga Bible baga Longiing Longsem kada ga slam ga papuan dori ni ye ki khon ki kti na ga daw na khwa pa video i ga ne pe nan pen i fi ba men ba Jisu udang dan ba Joseph ba ga Mary ha ga ye pe u Lucas u onkum no yo Jisu ga por ba udang kana ni pe u longkum no Jisu men ba udang kana ha ba udang na preng ki kme ki pa ki be lami u ga lenti ba dai pengen pen ifi no Lucas ko na ba ar na ga khat ga life ko dai hadu sa pho artli ni khat ko angkum ne onda kila pendap ti ni ki baro kat bakum go hukum utrai ki lewan pai pat cha Galilea cha shnong jong ki ka Nazareth tangi ne puli ga khat ba sa pho angkum ne ti utau khna ulanang san ulanang kraw bor agamen sem bat la pendap yu u daga jing stad bat ka jing IA u Blei kaladana wo. Lada fi pet yi gini yi sautali ki eki bekrau ki bedan hau Jisu. Ki deki bangi kwa banyo i bagi khon jingi kini yo ikini. Pet ka badu ka omne ulanang san. Ulanang san. Ulanang krau bor hagamen se. But la pendap yu udah ka jing start. Bat ka jing IA Blei kaladana wo. Wala mamla ban kran lut igini ki jing long. Hare hagini ki sngi ngi yu i bagi khon jingi ki nang san ki jirong ka rin yang. Tang mang ni klem san hagani ba ong kabor hagamen se. Ni klem krau, ni klem yo ibegin krau bor hagamen se. Ni pesai ki bam gadi, ni penbiang ki na dong sedong skol ke jing pule. Ki san na ki eke, ndre ki klem krau bor hagamen se. Nang taka ong no la pendam yu udah ke jing start.
Kani ke jing start kam dai buli school bu puli. Kani ke jing start. Kabang apen I fi ni ke dai. Bau Jisu udan ke jing start play. But kabak kat do besaw bang. Ke jing ai jo play kala dat badu. Asa fim kwa ban yo I ki khon jo fi kala nang san badu play. Lan ang kraw bor ko men sim. But ba on pendap ki de ke jing start play. But ba ke jing ai jo play kan dan bad ki. Kani ke shong na ki kibe ki pa. Joseph de brio be shikri play ke Mary ke de yo bala jit kar pang no play. But kila hikai ye u halam ti ke bedai. Bandau Jisu mi shiga patay. Usngot holut ye ka an long brio man brio. Usngot holut ye ka jing ye ka jing shepten, ye ka jing jinjar, ye ka jing kendo, ye ka jing shabet ho. Usngot ho ye ka jing shepten ka ba patay ka ye kendo. Namar ularong ye le life usnam. Haka long ye ka ba ya da pedeng ka jing na do usnam. Kumno yo I ki me ki pa ba ki hikai yo life usnam. Ka tray ka ta ayeng sam unar lut pa. Nakita daw pisalap ba o Jisu hot de konjo play. Rendo mi uyad kumubrio agani ga patay o badon bo namar umi na Longiing Longsem kabagi kimeki kapagi de ga papunuan dor ya ga jing emjo. Nan pen I fi nang ni na Ktien ga jong play snaba. Fi ka Longiing Longsem ka de ka Longiing ka ba kabalong ka de ga shram ka papunuan dor ga jing emjo ka de ga jing shisha ga ta. Rei ka I ka bangamut ban kren na ga de ga por ka de ga ne. Fingala juklan bon sen ni ga Longiing nga say so to not bay ga ni ga Longiing nga non ra biang ka kita ka de ga Longiing ka jong Moses fi a ka lunang ka khat way jong ki Hebrew khat bar fulai ko daga jinge yo Moses sa bala khayu ula buri ki kime ki pa jong u lai banai na ba ki yo ibu long u khulong ba ba alam pu ba kim shim shapten ya ka hukum jong se Kasi ya kaningan wan ra biang man sino mar ayo I ba kani kadon ga nong rim jong long sem ka ba kordo ra do kata kata fi u Moses la khayu u ga por ba ga Jack ben Israel kadon pa jing long ra haka jing sin shar ka jong paro but kadon ka jing sheptin ka jong paro yu ka jing roi jong ni ki jiu or pa pa nyap no ki khlum shin ra ba pa shisna and rei ki tu ki nong trei ki no pen ka khon ki khlem ko mo I kata la ripen em ki khlum Hebrew. But ya Moses la kha ka ba kum ta ko la phapni up ki kholo baro. Henry ka Bible ka kren shai ni na se strat ba ile khot ar ulai go. Da ka jinge ya Moses abala kha yo la puri da ki kimi ki pa jo. Na kwa fe de yo ba ita ki. Fi la kha yo Moses ha ka por ka jong ka jing triem la la. Ha ka bala pni up klumare ki klum. Henry o Moses udan kikimi kikpa kibayalong kaway hagajingay. O Moses udan kikimi kikpa kibayalong kaway hagajingay. Kataga de Ktien kaba kortor palat yakalonging Longsem. Bangi shitam hakinigisni bangin yo I yakayin kasem kabayalong kaway hagajingay. Nishitam ba? Nimda yo I kibriyo kabayalong kaway hagajingay. Niyo I kibriyo kabayalong kaway hakiliang baro. Hare kajite bagajingay kiklam long. Kimi kikpa ki along ko way le rai banya papuli banya hikai school banya le lam tuition banya on school banya le chau school ni along ko way ta ka kimi ka pensong ti pienu pa nya kali le wan nang ta ha ta ko ni tre lang de ta Henry ha ka jini de bat ka jinge ni kame long ko way na ka ta daw ki khon jingi ki sha banya
Kajing peniap kam daya ka do ki sha peniap aki iki jong ni ka percaya. Lamar bangi ki kimi ki pa ni klem lang ka wai ka jing ai. Ni klem la buri iki aga jing duai. Fika ni ka jing lang ka wai jong ki kimi ki pa ka daya ka kodor. Ya ka bang kwa aga ni ka por ba pin priang ini ka Ktien. Pet ba ba yo sultan wan ban bread daga jing pe jumat. Aga jede ba ka jing lang ka wai ka jing ai. Na kwa ba pin ni trailang. Kana mo sultan no mi opro nang no. Na mga jing ka wai jong kimi ki pa ki badan jing ai. Pinyo ikin pen mi iki kon. Ki ba kumu Moses. Ki ba long ginong yalam. Aga ni ka percaya. Ngayon i hang ni fi ngayon ka jing trailang ka jong ni ka yeng banyadai Moses. Ngas kana badangan shup fi sa puli fi nang tayo nagkikitab Exodus ko nang kabaar. Kinsa yo iba mday tang kikimi kikapa ka jong Moses ki badan bentaha ka banyadai Moses. Haray kadai ka men jong Moses ro. Ka badan jing start. Ia ka ban pek ka por balapan bread yu ka siyang sipo ka wa. Man pentut ia ka tu wa. Kadai ka men ka ba pek na ki ka jong tu wa. Ban pek ka ja yu Moses. Kadan jing kikli lau jong para. Bat da ba ka kunsim jong paru ka lap yu Moses. Nda ka pashim. Nda la pelit ka lap baudai uklong Hebrew. Ka men ka jong Moses ka shim ya ka jing kikli ban nek mare. Ban ong ya ka kunsim jong paru. Pakwa nong sumar kun. Nong bat kun. Bat ka keme jong ay ka ni ka kunsim jong paru ka. IT ha ka baka ni wat. Bat ka kayalam da ka keme jong Moses. Kamot dala ka jong ka keme. Kabamot baka ni ka men jong Moses ka play ka role ka ba kraw ba. Ban pen poy yung Moses ka plan jong Blei. Ban pen yo ya ka keme la jong bakan sumar yung Moses hadu unda kame. Bat piyo i ka jong hikay ka jong ka keme. Ka jong hikay jong ka yeng. Yo Moses kala penwandur ka dek Islam penwandur. Haka ba kikimi kipa kiklem Ktien ya ka hukum ko jong paro. Kabamot ang gining nga kren ni kandiyan na mga miyo sipon ko por. Dan sipon ba iki ba na bar ki ba Ktien ngi. Are lada kikimi kipa gelang ko way ka yeng ka tray lang kum men ka jong Moses. Kani iga na ni jina. Hatang inang na man buri iki kon na iki ba kanjap tay. Hatong ila naman buri igi kon daga jing duay malagas ni. Daga jing ikay ka baday. Daga Ktien ka job lay. Daga jing lang jing em jong yung kikimi kikpa. Ni buri na igi kon daga jing da. Hikataka daga mga kwa mga pinifi hagi daga por. Kadon ka mahadu kata. Kaniga jing ikay. Fiyo in daw la he Moses. What la daga jing ikay ha Egypt kadaiga ba. Mogi jing snow bahai jong Egypt ang bekinta. Ka jing hikay yu Moses kumudong yalam sipay. Ubakraw ha Egypt ka log jing to ayun ray ka ba kam kraw ka ba rum so Moses kaday ulanang kraw bora ka mensim gumalaw u Jisu. Uklem tre ban pen ira di aga ba khado uklem so dat ban ong ngading khon jong paro ka khon u khon jong naga yeng jong paro o Moses ulapan ito pan ba de bauday na kinigi maraw Hebrew. But ang makadlo Blei say una Egypt baru yalampat yu bauday say biyang yu kikunstal na Egypt. Haga leadership ko jong Moses baru Moses de beri kraw o bala buram ni uda ka pertay mga Kristan ba ka pertay Jew haga pertay baru ko balay nama umi nakalongin Longsem ka beri Islam kabagi kimiki pa ka palwandor ka jingin jang. Takadaw nga hikay fi managasngi pa pindok skuto. Baka nega jing hikay ka doon ka. Baka yeng sem jing hikay ka Islam. Jong ka jing palwandor. Tangin ito ay. Kutray. Ega doonod ka basnongo ime Blei. Aingo ime kain try. Amalango Blei ubakraw. Malango Blei ubala kain try. Malango Blei ubadon pa. Penlongi Longsem ko pa ni gisni gi bayos no ni jikai. Kimeki ka pa kinyo lang ko way. Pakum ka yen
Si paragi nan ke jingki klik lagi jongki paragi men. Lagi mi ke beri ke buku Moses. Ke beri ke buku Jesus Christ. Ke balong ko pa ke jingki kui ke bubuan. Maka pura me metrai. Ni ayot shime ke pura. Kurten ke jong Jesus. Amen. Doble ko kui pi, doble shibo.